yeah. Mery Shaei Phi don Mynta la slem ngala apia phi Hynrei haduh Mynta Ngam kynduh ya phi la slem ngala apia phi ba phin wana hajan jong thrang shisha banya kynduh ya phi namar mynsiem jong ka herbe Tang shapi kyrmen haka Khasi ngan sayo banya kynduh ya phi namar ieit palat ya phi I hope you follow me Ngam nang yo thiah haba kynmaw ya phi kham haba peid kynduh jong phi mynsiem jong ka herbe Tang shapi kyrmen haka Khasi bangan yo kynduh ya phi bhabriew jong phi ngam bani no Tang teng lenti ngam nang yo thiah haba kynmaw ya phi kham haba peid kynduh jong phi mynsiem jong ka herbe Tang shapi bhabriew jong phi ngam laban cerita kisah namar peid hajan jong haduh bakut kisah